Khamtam ba la jan election ne phi, ïa ngi me kynat long shuh ba ni kren. Lada ym ai ngin shu ong ïa i, hei ka vote ngim ai. Ma ngi bapli da kwah ban jop election da tieng ïap. Ba bru shispah hap ai ar spah. Ïoh na ei pdeh hap leit tuh. Na tuh ong bru dei nongtuh. Hynrei tuh dei mynta jop hi. Ïa wai ta. Ka la long shisha ka jingkmen kaba khraw tam eh sha ki paidbah nongshong shnong ka Umsaitsning Umsmu, hadien ba ki la ïoh thymmai ka jingkieng ba la tei da ka dewbilat bad ka surok kali kaba pynïasoh ïa ka Umsaitsning Umdamli sha Umsaitsning Umsmu, kaba ïaid halor ka wah Umdamli. Katei ka jingkieng bad surok kali la tei lyngba da ka skim RIDF ha ka jinglut kaba 2 klur 80 lak tyngka bad la plie ïa ka da u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong. Katei ka jingkieng mynshuwa ka dei tang ka jingkieng dieng bad kaba la pynjynjar sha ki paidbah na katei ka shnong, khamtam ha ki aïom lyiur, hynrei mynta ki la ïoh syndon bad jingkieng dewbilat bad ka surok kali kaba poi haduh ha shnong jong ki. Da ka jingtrei shitom u MLA ka Umsning u Bah Jason S Mawlong, la ïathuh u Rangbah Shnong. La sakhi lang ha ka jingplie ïa ka jingkieng da ka jingdon u Bah Jason S Mawlong, MLA ka Umsning Constituency, ka Kong Magdalene S Mawlong, MDC, u Shri Arpit Upadhyay, Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District, Bah R Kharkongor, Executive Engineer PWD Road Umsning Division, bad kiwei kiwei ki officer tnat kam sorkar bad ki paidbah na Umsaitsning, khamtam eh ka Umsaitsning Umsmu. Haba lap ïa ki jingduna, ka por step ka khubor ka smiej. Hynrei haba don ka jingïoh long ha shnong ha thaw, ngi matlah ïa kiei kiei baroh kiba bha. Dei lyngba ka jingtrei shitom hi ruh jong i MLA ba ju leit na ka por sha ka por ban pynsngew pynslap ïa ka jingeh ka jong ki nongshong shnong ki mad. Bad lyngba ka jingïar bad jingkhuid mynsiem jong i Deputy Chief Minister ba ju sngew ju sngap ïa ka jingeh jong ngi na ka por sha ka por. Ba ju ïarap ruh na bynta ka jong ngi. Ka dei kaei kaei kaba ngi ruh kum ki nongmihkhmat ngi phai khmat sha ki nongïalam ki jong ngi kiba don shisha ka nuksa kumno ban pyntreikam ïa ki kam kiba bha. Kum ki nongshong shnong ruh ngi donkam ban ïasnoh kti lang ki rangbah shnong. Haba ngi ong ngi kwah kita ka lawei ba phyrnai, ngi ong ba ngi kwah ba ka shnong ka thaw jong ngi kan phyrnai. Hynrei lehnohei lada ngim don ka jingïatylli hapoh ka shnong ka thaw. Phi ruh ki nongshong shnong, phi la sakhi ïa kane ka sngi, ka sngi kaba kyrpang, ba phi la ïoh shisha ïa ka surok ba bha, ïa ka jingkieng ka shong ha nga bad ha phi ki nongsumar. Phi ki nongshong shnong, phi ki nongshong shnong kiba stad. Ngi dei ban sumar ban sukher. Ngi dei ruh ban phikir ha ka rukom ïaid rukom ïeng. Namar kam dei kaba suk ban maramot na ka por sha ka por. Hynrei khun ïa kane election 2018. Dang bakla ha ka 2016, 2017. Nga wan ban survey ki jaka kylleng kylleng. Haba nga wan nga noh nangtei. Haba nga noh nga poi hangne hapoh jingkieng. Ka biang namar hapoh Pynnoh ka kali ka lad. Ka ktieh nga ong ïa phi, ka ktieh haduh katta katta. Por ba nga leit phai pat de nga sohkut. Ym lah ban len mo. Ha kaba por don ïa kali 4x4, ha ka 4x4 ka dang sohkut. Pyrkhat katno ka jingeh jong ki paidbah kiba ïaid lynti nangne man ka sngi. Ar ne lai ngut ki riew rangbah nangne na ka thaiñ kiba don lang hangne, kiba la kren mynne ha khmat, kiba ïarap ban ïaid ïa ka kali ka jong nga. Nga wan tang shi sngi, tang shi kynta ne hapoh 1 kynta. Haba nga wan ïaid lynti nga sohkut. Phi ki paidbah ba mad ïa kane ba phi ïaid man ka sngi. Ki bun ki nongrep shane. Ba phin rah ïa ki mar, ki jingthung ki jong phi na ka jaka ban ïoh ban poi sha ki ïew ki hat kiba pher kiba pher. Katno ka jingsngewsih. Bun nga ngeit ba ki kali ruh ban wan shane kim wan kiew shuh. Kiba wan kiew ruh nga tharai ki la shah ka dor ba kham rem, ba kham halor. Ka jingduhnong ka dei jong ki paidbah ka jingduhnong. Nga da kynmaw sa katto ka sngi ba ka dei hangta ba nga buh ka jingmut jingpyrkhat ba nga dei ki paidbah ki jied hi. Ngin ai ka bor ha nga ha 18 ngan peit khamtam ïa kane ka dong ka thaiñ ba nga sngewthuh ïa ka jingeh ba nga la mad da lade. Ïa kane ka surok hangne ha shnong jong phi. Kawei ka dei ka jingkieng, ka jingkieng Umdamli bad ka surok kaba poi ha kane ka shnong ka jong phi hangne hapoh Umsngu. Ha kine ki khyndiat sngi ka ïaid ïew bha ka kot khubor. Ka kot khubor ka ong ba ka MDA sorkar Rynïeng ka nongtuh ka nongluti. Tang ba hap utu u tnum nangtei hana ka nongtuh ka nongluti. Tang ba pei um ka ïing ka nongtuh ka nongluti. Tang namar ba ngam khyndiat katu ka filling jong ka surok hangtei ha Mawlai bypass, ki nongtuh ki nongluti. Lashai ym lah ban tip hangne ha phi ruh, lada ngam ka khyndew khyndiat, u Jason u nongtuh u nongluti. Te ba ma bha te kata. Katba nang kren nga kwah ban ong ïa phi, ngi na ka liang ka sorkar ngin nang ïaid shaphrang. Tang kawei kaba nga kwah ban ong kaba bun bha kane ha ki jaitbynriew jong ngi, bad ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla, kaba phylla bha ka long ba ngi kham ngeit ïa ki news lane ki khubor lamler ban ïa ki khubor kiba shisha.